A Confederation of Meghalaya Social Organization (COMSO) kakenhun sunrop jongki seng bhalang hakajala hinin kasngi khandriu tarik leber kilapha da kajingtho shau Union Home Minister jongka Sarkar India bat shau Chief Election Commissioner jongka Sarkar India ban dawanaki ban penlong da Special Intensive Revision SIR ban penbet renti ya kerteng kinong tap vote haka electoral roll ha Meghalaya. Habakran bat u chairman jongka nika kunhun baroi ku parsenrem haga khatnyo tarik leber ulaong kajala Meghalaya kade kajala kabadon markhaput bat kari Bangladesh ka Meghalaya kalamat shipun kijing na kajingwan rung bean ki breu na bari ki bamdeiru kinong shnong jongkari India ki basong hapo put usam jong kajala Meghalaya ulaong ruba amla abanlen hadu menta haka electoral roll jongka Meghalaya ru kila abandon ki breu ki bamdei hok shisha abandon Henry menta kidon bat kila ru banjit ekonomi khmat padba nalor kata ulong na kaliang kaseng bat ka komso na kapor kila jukran ka Sarkar jela ba la idon kam ban pet bahaya kane ka benta namar kalong ka jingma ya ka jela khamtam na ki jingjia ha kini ki khindiat sngi balala yang kaliang majungi ka komso nen ka sngi ngila pha ya ka jingtho sha Home Minister jong Sarkar India kumjuru sha Chief Election Commissioner jongka India kawai ban da haringkat ka jingdawa ba day ban pelong ya ka Special Intensive Revision jongka electoral roll lani ka SIR jongka electoral roll hani ka jela ka jongi ngimla ban len ba ka jela Meghalaya kari ka jela ka ba ya shong markhaput bat kari Bangladesh kari ka jela ka ba na kapor sa kapor kum ki try muluk ngila ekren ya kani ka jing abai day ka jing rong bean jong ki beriu ki manabari ba ki bomday ki kita kinong snong bapura jong kari India ki ba snong bean hapo uput usam jong ka jela Meghalaya bat ngila kren ru ekani na kapor ba haka electoral rule ka jong ilu jong ka jela Meghalaya ngimla ban len ba kila ban don ki beriu ki bomday hok ban rung hak electoral rule re kila yo ban rung ki bomday ki try snong lani ki try muluk bat kumjuru bakimday hiru kita kinong India let's say ki babon na ki kila yo rung haka electoral rule bat ban simenta haka election hak banjit kinong mi khmat jong ni ka jela ka jongi hakini ki postnam ki belayat no ti hadin kini ki jingjaru ki belaja kini ki sngi hakini ki banai bat na kapor na kaliang jong komso na kaliang jong ka kum ka se choi si ru ngila ju ya kren ya kini ka jing ka babu jing ma khamtam ya ka hop ka jongi kum ki try muluk ngide ban smuthu balada ka jing bun pat jong kini ki brief kanang kiu na usnam khamtam bagin yo ka ju ka hop ban ya thap bud ban rai kinong mi khmat ka jongi kan poi ka por makani kan kata bhayangi kum ki try muluk lani kirit bangin la ban kalalong ru kum kirit pat namar ba ngimla ban len ba ki try muluk lalong khasi jantia lalong garu ngidon ka jimbun pat ka jongi ka batang khandian ngidon khandriu du khan nyolak ki garu gidon khatlai du khat saulak ti ladang ngimla ban te lakam bat ban penti kana bakini ki beriu kimde ban yo ya kata ka hok ban rung hak electoral rule akan poi ka por bakini ki beriu kin decide lani ken rai manu ban long kinomi khman kaniru kala ban bu jingma ya ki an gi ba fer ki bla don lupa khamtam mola de ye kren ya kalang transfer act ladang ye kren ya ki district council jongi ladang ye kren ya ka hok mo ya ki an gi ba fer ki ba itu ya kata ka jinglong ba karpang ga jongi kum ki riulong lani kum ki trairi jongani ka jela Meghalaya ti habadi ba kani na kaliang jong kaseng na kaliang jong kenhun ka komsung ina tho ya ka memorandum sha Home Minister jong kari India kumjuru sha Chief Election Commissioner ban penken mau la de ban dawa naki baka jela Meghalaya ru kala don kam ban pulong ya ka SIR hoi niyo ka Election Commission makale ka SIR ki jela ki ba fer po India ba hadin bakile kani ka SIR kilap babon ki beriu ki bomdai hok ban yo ban rung hak electoral rule kila yo ban rung ti katkum ki an katkum ki kendon ki badan haka constitution jong kari India ka Election Commission ka don ya ka bor bakan le ya kani ka SIR tingiru ngi kwa ba khnang ban penti kana ba ka electoral rule ka jongi kan de electoral rule ka ba khut ka basuba kaba kibri kiba yo ya ka hok ban jit lane ban long kita kinong simenta ka election kindai be kibri kiba long genuine kiba dai shisha kinong India
bat kumju ru ki ba shong basa ha ki tu ki shnong ma ni ki tu ki jaka ki ba maki ki tap ya ka buat ka jongki ti halor kata ka benta na kaliang jongi kum ka kenhon ngina tho ya kani representation ban pen kan maru kham tame dang ha kini gisngi yo iya ka jingkran jong Chief Election Commission jo ka India boong ba ka pure electoral rule is the backbone of democracy bakata ka jingkhut jong ka electoral rule lane ka electoral rule ka bakhut ka deu ta u backbone lane u butlum jong ka jingsan sharpat ba namar ba ladangim la ban penting kena ba ka electoral rule kalau ka bakhut ti kibriu gimana ba ki bomdei ban yo ya ka ju ka hok kum ba yo mangi ki trai muluk kin rai maki ya kata kalawe ka jongi la si lane ka jing bha ka jongi ti kumba kalong mentang im la ban len ba ngidon ye shibun ki constituency hapo ka jela Meghalaya kiba ka kibriu ki badon ha electoral rule ya si ki belum doubtful te kumnungin lap ya kita kibriu ki belum doubtful ban lap ya kata ngi ha ban pen khut ya electoral rule but dai ban pen long ya kata ka special intensive revision te nakaliang jong kenhun ngi la de ban bu ya kani kajing dawa Ahmad jong ka Sarkar India kumju Ahmad jong ka Election Commission of India but ngikmi lenti ba hadin kini kijing ja hadin ke kijing tiang kijing pen snow kijongi kum kirit pat kum kitrai di trai mulok ni kemilenti ba Sarkar India kum juru ke Election Commission jong ka India kan simkhya ya kani kambat kan le ya badan kam hakini kisngi bat ki banai ban sawan hatu halo ni jing pha jing tho jing phi nei kham tam jo hatu phi ban ne pat de ki te ki kendon ban itu pada ini. Kawai hi ka ba ngi kwa ba ka Election Commission kan le kalong ban peti kena ba ki briu ki barum ha ka electoral rule ki di bandai ki nong song snong ki ba pura jong ka jela Meghalaya bat kum juru ki di bandai ki briu la dolong badan kami ki ka jing pen itu na kinung ni ki bor mo ngi don ye ki dor ba trai ri ki jongi ki gila ban pen itu la ne ban pen shisha bo ni ubri ude nong song snong jong ka ni ga jaka la ni jong ka ni ka snong ti kum kita ki ngi la tho ak ni ka jing tho ka jong ngi bat ngi kmilenti ba ka jing kwa hi ka jong ngi kalong ba ubri umde ubatang uba dang shuan menin men chisngi unyo no ban rung ha ke electoral rule nawar ban long unong India ka don da ka por ka ba ka Sarkar India kala bo kat kum ki an ki bala don lupa ude bande ubri ubla khala shong ha ni ka hapo re India lani udi bende ubri ubla shong slam hapo re India de ki pau tuling snam un apply ka citizenship lani kata ka jinglong try snong hapo India bat kunta terte tiki don ki an ki ba ka Sarkar India kala de national pa ki don ki an ki ba ka Election Commission ka hapon pentri kam mo ka electoral rules jong snam ka kandai spa an ro po ka no ladang bakla nang ta ka People's Representation Act 1951 ka don but kini ki an ki bala bu ya ki kendon ba unu beri ubala bandrung ha ke electoral rule jong kono constituency hapo re India te ngi kwa ba kini ki kendon ki di bantri kampura kenang bengin la ban weng ya ki beri ki bom don hop bandrung ha ke electoral rule ti kata ka di jing dawala ni ki jing kijing pan ki jongi nakaliang jong ka Sarkar India kum ju nakaliang jong ka Election Commission of India